Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chapit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Menteri Katanat Kampo yang kejela umala kemen rembui mentaka sengi ulakan tak ya kejing keno ke HNLC basyak pendek kidekot pendem wat ke seng HNLC umala kemen ulaong bakade ke kamram jong ki pulit bantoket ya unu ne kanu ki basyak pharep bat ki pulit kile ke kamram jong ki bat kani kejing keno ke HNLC kam shong nong rim ngam don ka report kapapan ba ngin lap ba ki don ki samla jong ki ban lai join bat kanok nok in the term of fit kumbakalong manta te ha ka statement ka bayad day bat ka jing kata ka jing kenok ba ki pulit ki haras dan ki le kumno ya kita ki breu ki balawan serenda te kadai ka kamram jong ki pulit ban investigate ya ki nuk ki case ki ba dei ban investigate namar ba shubu yodon kanu ka jing lap jong ki pulit lane ka jing keno nang no ki breu ba unene kane kadon ti hakinu kenu ki kam kelong persya ya ka ai te kamu kadai ka duty jong ki pulit ban tokit ya kata tengah kaliang ke jonga ngam kata ka jing ong ba ki pulit ki haras ya kata ladakim le hi ya kata ngam la ban priang hanre yodon kinong ni jakes ki ba kumto kumne ka ba ki pulis ki suspect na kanu no kada te kada duty jang ki pulis ba kin tokit ya uno ndai tang ya utau serendar de ya uno snong jang jelar haba ka don ka suspect ki ba don indulge ya kinu no criminal activities lane kadon kanu no bri ba harap ya o lane ya ka kamu ka duty jang pulit investigate jikip janga kalong ba kam dan nong rim Henry ka de kataring kalong ba maka police department de syukur mensua bangin sula ban syukem kad iwa parep kada Henry habi man question habi ban tokit hem tokit kuno min lap ka sisya te ban ong ba da ka ba ki tokit ki pulit kada ka ba ki lebeng kata tengam atharai kam de ka kanum lang kota pi nakaliang jong ka police department ngilong very vigilant VIP but ngi nakaway ka por ya kinu kam kiba lam ang kibalong BI te den takadaw ngi kade ka continuous process kam de ka knee jerk reaction ba ngin tokit de kade continuous process ba ngin pe ba kanam long ta tengahi kaljing apil jonga ya ki kena samla jongi but ya ki breu baro ba ladadon kanu ka jing te lada kanu ka thanat kale kide pen report show SP ba kidon kum kita ki nang ba ka ladadon kan jingle baklaro nang ba USP unla bantip ban simkhia ladam de naktar DIG Eastern Range la ne Western Range la po karo kinla ban simnya ka ban pe nang ba ladon gnu jibak lar ban jia